Khublei phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te paralok, ha kane ka video nga kwah ban pyni ïa phi ka long kaba jwat haduh katta ïa ka Portugal ban poi sha ka final bad ban jop ïa kane ka World Cup. Namar balei? Ka hap ban ïakhun ïa ki ri ba khlaiñ bor kum ka Spain, ka Germany, ka Netherlands lane ka France. Kita ki ri ba ka Portugal ka hap ban ïakhun ban poi sha ka final. Bad ban jop pat ïa ka final ka hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Brazil lane Argentina. Te kita ki dei ki ri kiba khlaiñ bor kiba ki paidbah ki khmih lynti ban poi sha ka final, lada dei ka France, lane dei ka Argentina, lane dei ka Brazil, lane dei ka Germany, lane Netherlands. Te phin ïohi ba hangne mo, lada nga shim ka France bad ka Portugal bad ka Argentina bad Brazil, ngan shim kita dei ki top team. Te ngan pynjop beit ïa ka Portugal, ba phin ïohi ba ka Portugal kumno ka ïaid lynti. Wat mut kane ka dei kaba nga la predict shisha, hynrei kane dei tang ka jingpyni ïa ki paralok ba kin sngewthuh ba kumno ka Portugal ka ïaid lynti. Te nga ngeit phi la sngewthuh ïa mynta. Te ngin sdang na ba sdang duh ka jingïalehkai ha ka 30 tarik. Mo, wat la ka jingïalehkai ka sdang 29 tarik ruh, namar ka don na jrong duh ka Germany bad ka Paraguay. Te ngin jied ïa ka Germany paralok ban jop hangne khlem artatien mo. Te hangne ka France khlem artatien. Te hapdeng ka South Africa bad ka Canada, khlem artatien ka Canada, khlem artatien Netherlands bad Morocco, kan jop ka Netherlands, khlem artatien ka Portugal kaba ngi la jied ban pynjop lypa, ka Spain bad Austria, kan jop beit ka Spain, USA bad Bosnia, kan jop ka USA, Belgium bad ka Senegal, kan jop ka Senegal. Te ka Brazil bad ka Japan, kan jop ka Brazil. Norway bad Ivory Coast, kan jop ka Norway. Mexico bad Ecuador, kan jop ka Mexico. England bad ka DR Congo, kan jop ka England. Argentina bad Cape Verde, kan jop ka Argentina. Austria bad ka Egypt, kan jop ka Egypt. Switzerland bad Algeria, kan jop ka Switzerland. Colombia bad ka Ghana, kan jop ka Colombia. Te ngi la dep. Ngi la dep, ngi la ïoh ïa ka round kaba 16. To. Te ha ka round kaba 16 katkum ka jingpyni jong nga hangne te ka long kaba ma bha ka jingïalehkai, ka long kaba itynnad ha hapdeng ka Germany bad ka France. To ngin jied ka France, kan jop ka France ka Germany, leit ïing ka Germany. Katkum kane ka jingleh Canada bad Netherlands, leit ïing ka Canada. Nangta Portugal. Te Portugal ngi hap ban pynjop beit. Wat lada ka lah ban jop ka Spain ruh, hynrei tang ba ngin ïohi kumno ka Portugal kan ïaid lynti. Te ka Portugal ka ïakynduh naduh round ba 32 ruh ka team kaba khlaiñ Croatia. Nangta dep sa ïa ka Spain. Nangta kane hangne ka Portugal ka lah ban kynduh ïa ka USA bad ka Senegal. Hangne nga jied ban jop ka USA. Te Brazil bad Norway, mano ban jop kumto? Jop Brazil. Te ka Mexico bad ka England, mano ban jop kumto? England. Te ka Argentina bad Egypt, Argentina. Te Switzerland bad Colombia, Colombia. Te ngi la dep ïa ka round 16. Ngi la poi sha ka quarter final. Te ynda ngi la poi sha ka quarter final, mano ban jop paralok hangne ni la eh bha, to ngan jied beit ka France mo, kham itynnad. Ngan jied beit ka France. Te ka Portugal khlem pep ngin jied. Te ngan jied beit hangne ïa ka Brazil. Te hangne ngan jied ïa ka Argentina. Te ngi la dep ka jingïakhun quarter final. Te ngi la poi sha ka semi final. Semi final Portugal, Portugal. La jop Portugal ïa ka France. Te hangne ngin jied Argentina bad Brazil. Sa comment hi ma phi mano ban jop Argentina bad Brazil. Argentina. Te Argentina ruh ym dei ba suk ka ïaid lynti. Ha ka semi final kan ïakynduh ïa ka Brazil. Mo, te nangta final Portugal bad Argentina. Te kane ka dei ka jingpyni jong nga ïa phi kumno ka Portugal ka ïaid lynti to. To paralok mynta ngin peit katne ba ïohi mo. To klet shuwa ïa katu ka jingïakhun final bad ka Argentina. Nyngkong kynduh ïa ka Croatia. Ade, jwat hi ban jop. Ba ar ïa ka Spain, ani sam jwat shuh shuh. Ba lai to kham suk khyndiat ïa ka USA lane ïa ka Senegal. Mo, te ka jingïakhun ha ka quarter final kham suk khyndiat. Semi final te ka Portugal kan ym lait ïa ka Germany, Netherlands lane ka France. Te hangne nga jied ban poi ka France. Ap kita ki ri. Germany, Netherlands lane France ban poi final. Poi final bad ka Argentina. Te paralok nga ngeit phi la ïohi hangne ka rukom pyni jong nga, hynrei nga ruh nga kyrshan ïa ka Portugal. Nga ïathuh ïa phi naduh ka mynsiem nga kyrshan ïa ka Portugal. Hynrei ynda nga la peit pat hangne ka long kaba jwat haduh katta katta ïa ka Portugal. Naduh ba kan ïakhun ïa ka Croatia, bad sa ïa ka Spain, ïa ka USA lane Senegal, ïa ka Germany, France lane Netherlands. Ban ïa poi final lada dei ïa ka Argentina, ïa ka Brazil lane ïa ka England. Ki ri kiba tough suda ba kan ïakhun. Te nga khmih lynti ba baroh ki paralok kiba kyrchan Portugal kin duwai ban jop ka Portugal, khnang ba ki nongkyrchan u Cristiano Ronaldo bad ha pyrthei hi baroh kawei kin hun. Te lada ngi peit pat ïa ka luti ban ïaid, nga i ba ka France bad ka Argentina, lane ka France bad ka Brazil, lane ka England ki lah ban poi sha ka final. Khublei shibun.